Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. MLA jong ke Jirang constituency uba sostene sotun haka arpu pratrik ubna naitung arajar arpu wei ula pelai pai ba ya ke kali kit nongpang ke ban syakri ne ke benta ki pai ba jong ke Jirang constituency da ke ba ula ai cha ke Mynnar Presbytery Jirang area ke ban pej bat ke ban khmi ye ke ne ke kali ke balamang ling ba ke scheme special rural work program jong usnam arajar arpu wei. Hagani ka ngila sa kilang ruda UMDC jong ke Jirang constituency uba Victor Rani nang tadi utemen basan H walang uba dairu usim jong ke hima Jirang lembat kiwai de ki reurang ba jong ke negatan. Ilong tang Jibril, ilong kinong yalam, ngadai UMLA jongpi, ubabu shua haga jingdwai, bat ngangek skem, bat dailing ba ka jingdwai, ka jongpi, ka jingdwai, ka jongi lang baro, ka bala persat mensim. UMLA jongpi, ban bu ba kerpang nagabenta ka Mynnar Presbytery. Ngangek skam bakine kege baro kidai ke jing persat mensim ke jong uplay nong bu nong tau namar ba uplay utip ye ke jing don kam jong ki pai ba uplay utip ye ke jing don kam jong a Presbytery hi bro koi te na kaliang jong aku mu emily sik kenten haba mi ke jing ekren ba kim don su ya ka ambulance ban penket ye ke nong pang ngadon sisay kata ka jingsok ta aga mensiam ka jonga badai na kata ka daw ngalabu kerpang lingba kay SRWP jong snam arjar arpu way ban bu bha kerpang nagabenta ka Mynnar Presbytery namar bakan long ka jirap nagabenta ki paiba kamtam ki nongpang kibaran kam ban late syakilat a jingsumar ba maki kinyo ya ka jingpen